Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Krisi boni pi pai pa kiba semat pan pai kawaran ton news sudan mata hani ka senong pam lahir kawe na ki school ke barakhi ya kasing bekarpang jangki nohi kai mi khol ka teachers de hani ngidan iwe na ki principal ni inong nohi kai inong seng ni school ka pam lahir secondary school lasi kani school kala lap mata lap palat di posnam dai khndiat ngnya kli ya kini kan kai kumju ya i principal kuno isngo ha budai bat kani ka singkat pang jong nong hi kai bat hatu ka phalang pat ka ekjibut jong ni kecer ke ya khathi sedia tum ta khndiat ngnya phai sai to kulis bon e pi kulis bon ikini ki parano hikai jengiru yang ai kuble teachers day pi wei baro kai kino hikai di tengah kan ke school te kemuka principal mas kuman ong bangi su keman sibun ban yo kom ya kan ke sni ke bakar pang ban ai kuble hiru ya unong seng ya kan ka sni krau chung kino hikai ban penlong no kemuka teachers day lan ke sni buram ke sni ke bakrau chung kino hikai ngidas no tenat ro bangin yo kum kan ka recognition kan ha ka pathai strup hiban baki kena kin yo ban le kemen ban penpau ya kata ka jing e ke chengki ya ka jing ngongo baka jing sumborong chengki ha ka bungkum kan ka si ka teachers dia ngan ongkum no kilong ha ka chu ka pot umdei tang ba kilong tang kum gini kai ha chu por kilong kum ki me ki pa chengki kena school ru namar ngai la di ru mentah ho ngala long principal rengalong atat kena school gitu por ba menswa ikan ma bita inong hikai jengi barang hikai kelas are kelas ahe untuk kelas B ki hadin belawai ke school kim chu khanya ka por ke chengki kim kerke bale cheyeng ru ki khot yengi ki kena school ki baduk ki ba raitoi ki ba boiksi boy chenren ki klet ya ka bam ka di la jong ru ki khot yengi ban penit si penit chenren nei kat kum kan ke jok bat ke ba menta kam dei su kum to namar menswang ilong school step bat ti namar ki kena ki haban apara hayi masni ka bali amasi ablang ti hakani ka ba mentapat kala fer bakal bak nadu ka syllabus curriculum nang ta kani ka timetable ru kala fer mensang ilong ta mesem mentapat ni hablong na masni namar ba kadon kata ka jingdawa ma na ki babuan mar ka por ko nang ya baki kena ki di bandan baro sisi po school ti hakabedai baki no hikai ngala banong ba lalong baban silang kino hikai dapat hakane ka juk ka bamenta bat kino hikai ki bamiswa ho ki hikai kumta maknaru ti kidang biang ka por ka jongki nama ki penlong school men step ko mga primary ki penlong men step untuk te ho mesni ka high school ki lalong mesni te ko malong mentapan adu nursery baru ka ki lalong mesni tak lakta ba kino hikai kim ang baik di por ki hoi ka tulok ka jongki kidang red ka perthai ru kadang tat ki mar ki menta kidang tat habai nu jor bakatulap ko chengki kidang biang namar ka mariang gedang kuat ki cingcung cingtap kidang pahu kabam ka di ru ki yo na la ka chong ka bri na ka chong ka langka ka chengki bat ki pelupor ru silangka kidang yo ki hikai rep ru ki kena school mensyakim ju aida wai ki hikai ru ban rep ka jing rep tan rai de ti hakani ka juk ba manta pa ki hikai ki kwa ban rep ru kim dan porshu namar ba ka ki haban be ka jing hikai ki chengki namar ki penlong masni men step kin khir kin di sha bam cha kin haban man school nang ta din lo high school ru ka bakin da high school kila thai man posia man le rap kim dan porshu tis ka wai pat ke per kalong ba man sha kim bun tali ki system re hakani ka ba menta kala bun tali pala ke system ka pe ka salary ki affair bak labang man sha tem judan bun jak kita ki tulab ba ai kini kai re menta pa kidan ki ba yo sibun rodan ki ba yo khindat udan ki ba hak ya ki shwa bani tulab ki dan hapor jongi mensya watang hapor badang hikai mga marway na dusnem si hajar kendai spa prapu sau mo ngasan kan school ti ho nga volunteer ka por te hatu snem si char kendai spa prapu pra ayo jisiu pandaka surka
ti hadu senam siacar kendai spa kendai pusan pan ngayo ya ka additional post kawai ti akto por ka kata ka jingsiru ka de ka jo ba kam don jiper kan kumbalong menta bangi I kidon ki deficit system kidon ki government kidon ki SSE kidon ki ad hoc kidon ki improvement ti ka jing trei galong bai mar kum jo ki baro sisni ki tu ni ka ki song school re ka tulo perkai pher bak lebak kan ti ka tu ka ta ba man shwa ki no kai ki long tu ho ki system ni ki kai man shwaru ti mentali ngai ka nang kham khia na ka daw ba na dong sirong kala rem lon ka bam ka di kala rem ti ibabuani kino hikai ki kwa ken ba lakada kadai na kanu kuno ka level na ka primary level na ka kani ka upper primary na ka secondary ki kwa ken ki angnut bala ka long ka bala ti na kaliang ka government na kaliang ka management na kaliang ka education department bahkan persang kat bala banwan ra kenya kata ka equal pay ka equal work kan ti kadang sisai ke ji pher ka babuan na ke bang subatai kita kendak nasai dei kata halor kata ka jinge pher ngai I katuk ni ngan su ya thu long ba kino hikai man chua hoi kimdan kata ka proper training ndai kidan ka wisdom ke chungki nang ta kadan kane ka jing IT lut ke chungki ka sacrifice ke chungki kadan kim khanya kata ka por ke chungki ki yale kala karyai ban perkhat kumno ban motivate iki khna kumno ban warra iki khna ban daka ka nong rem pensiong nong rem halor ka nang ta ki la bol pa ka jabiang ke chungki kumno ban mentalize iki khna ban pen perkhat iki khna ha ka bayadai ba ka ching start ching tip ka ching pole tangai ka kot re bakin nang ban tip ru kumno ban rep kumno ban reaching ri nang ta kumno bakin sumare ka ni ka maryang ru ti kinong hikai ki ho ki long sisa ki ba IT lut sya ki por ki musya ti kini no hikai menta ti ho menta kidan ka to kene ki ba sui kai kumta tang man sudap ke silbos la dep ki la lek siyeng kidan ikum kita ru ki bakit char kidan te kham tam ki por bamsya te kat mu jingsam changa kalong bakin hikai wat siyeng ru ki halam yingi ki cek sindon gaja ki ai bam son yingi ru langi don kanu no subjek bangi duna ki khot yingi siyeng chung ki brokhat ki keli yang katu pimla ka ik jing ka chung ki tingi ru ngi sung it plat ini kai ngi thulut ka ik bangi sem jing tang ka problem hayeng ti me pa ka ik jing bangi don hayeng ngi thulut ki ngi kai tekat baga mentapat kamlong su kumta ki ngi kai kin mla su ban khot ye ki kena school siyeng chung ki bat ya ka ka bakila ban ai kin ai bitang school kata ka de ka jing pher Ini bubu ba kasi na kejuk menta kajinuna serta ini ka arti right to education to paan lomba kini hikai menta kimdan cu kabuat perlu ban ajis nang kena silam de du sempat ndak nang berhenti udai kini musuh hikai we dai ko mun sahabat kini pa tidak ai kata atur na kata kabuat pila bensio pila bende ni tai kena rada udakan ni minta ka bisa sudah ni ka ai ada lupa hikmat pisau kuno ini te hagbai dei bagata ma nong ma ka katkum ka arti ka ba ka sarkar kala implement ka ong ba hana baki khna school kimdei shu ban feel ngimdei ban harase khna school ngimdei ban mai ngimdei ban bom te ban sneng ban khrawi khna school kan long betang da ktir te hoj kum kinong hikai ka jing kendo jongi haba ngidon ha school bat ki khna school habangi rum hagi class le la khna ki don shabar jonga class ane lahno no ko brande ke area jonga school habangi yu bagi khna ki bakla ye kano ka le se ke jing bakla haga jinglong jingman juki ka ktien ka thli le se la do khna kongu habangi hikai hapo class pen le jingmot te sisin ong nakaliang jonga haga jingsam jonga wala daga sarkar klabu maknai kita ki kendon ki bangim dei shu ban mai la ne ban sho ikhna school re kum no hikai pangasngo ba ka jingsam jonga ngap lara ki khna school kim pensngo ga bangi kiran daktien nakaliang jonga ka jingsam jonga maroi kan kum no hikai ngasngo ba ngampat syam yu to khuna banong hadu kata-kata ba unnam ko ngo ba ladangi senangi sempat yeki
hagar kom ke badai ni senang ni sempat iki kemat da kabangi let's say ni khrwach skor let's say ni sempat dodi yang nakti kam dai hadu baong bau khna unda sitom unda mensau tela dangile kata kom ngatrai war hadu kat mentaru hadu kat mentari sing ampat ikendu banong makin don ki khna ki ban late complain siang ne ban le yathu si hoi don harum hanang ki don ki jat khna apat habangi mai ngi tem ki le ra itu jing mai jing tem jing ki no hikai sha ki kimi ki pa bat teng teng ki don ru ki kimi ki pa ki bawan sha school ban complain banong balai pi mai balai pi sho kun jonga te ngasngau ba kum ki no hikai la dangim pendai udeng sempat di khna te pen i bang ila isi ke ni khna te ki jing ngau jonga simat ngasngau ba ai bagi khna ken isi yang ala dang ngasneng ngasempat iki nang bentak kepada te nga kentui ke sorkar ba hak bai dei ba ke ching sneng ching kentui ki khna na banta ke jing bha chu ki khna lain no bangila shimi uding sempat lane ka an hakti te ke ai ga bangi kum kino hikai ni persang na banta ban pan bha ban yalam yu khna ha gar kom ke badai bu un pendap iki homework un sha skor ha bangi hikai kitu ki jing senang ki jing kentu jong ila ni ki ding sempat ke bangi ai kermen ba ukhna un pediang ki kimi ki pa kin pediang bat ke sorkar kan pediang kan namar ba ni hikai la ni sempat iki tang na benta bangi kwa baki kin ko ngu baki kin start namar ngatrai kum kino hikai mdon wei ru no hikai bakwa bo khna school baki ki hikai unlong bo bi sa lanu bane sa haju lanu ban song class sa haju kum kino hikai habang hikai khna ikwa ba khna kin nang kiu nagoi ka por sekoi ka por bakin don kata improvement nagoi ka class sekoi par ka class te ki no hikai hi ngisngau bangi de ki kimi ki pa ba ar te kum no hingin penstam bi ngin penstam dusman ya tau khna school bangi sngau kum khun ni thrang tang ban kentiu ya kal future jung u baga future jung u kan long ka bright future kan namne sa kumju lane unum kut no ka jing pule jung utang haju kita ngasngau bagata ka de ka benta ka bangi kum kino hikai ni don ban ong lane ban kentu na benta ka future jong wei khna school lane jong ka school hakane ka juk ka banta ngi kino hikai ru ngi don him ka jing tiang dadang ile bakla ngi le palat yaki ki khna school te ladangim le bakla ngi hikai baik untuk ngi syok ngi bam kat ban biang de ban pensa te ngim dei rakin man siti Kum ka jing hikai jonga tanga ile kat bala hi ban ai ka babha haki khna walang adang hikai tang ars na mentaru ngai ile kat bala ban trishitom ba watla kimpat yo e kata ka ngampayo e kata ka burom ka bakin yo e ke subject distinction lani e ka em ong ni kata subject tu ke ego official ke ba pilap pergi ka jing pi ba ki khna ego official nakaling jonga tanga shamba menta ki khna kila kham kim dalong flank than hapo classroom don ki khna ki ba ki shem ya ka studies kum ka ke ban wanra ya ka jing bha nam ta ka jing im jong ki don pa ki khna ki ba don ka jabing jing mo jing prakhat shawe haba shem ya ka class don pa ki ba ple jing mut ki ba kloi ba wan ong haba kim so thu ba ki kloi ro ban ple jing kli hapo class ba miss lani ke kata ka point ngim so thu so ba batai biang ba don ki ro ki ba pinshaya ka jing e jong ki ha jing lab jonga jing shem jonga nga kemen e bang yo ban hikai knaret namar nga hak namar ngalong kem sim nga ngalong sim knaret nga santanat ban em ka jing em ku knaret nga setting tang set pelek kai nga pen kemen dan ko por bang amai kadan ko por ba kadai ko por ban hikai dan ko por ba pen kemen ki khna te ki khna rot ha jing sha kim chudon kata kem sim isi yang barbor ki i santanat yang te tangkata hi ya pergi ka jing pi pa judan am ba ki hap ya mungkin hap ki nam tan ka jing khna mentang lah hikai sekolah ars nem ngapat sulap tang pasti sin ruba ngandan kata kem sim susi lenda ban kata yang shimet kan henry dan ke por baki khna haka jing e jung ki yang ong long ka jing e jung ki smujan yang tingtang dengan keren dengan main dengan keren sing iro ki ro te tangkata hidak dan ko por ki klong ki yam da barbanga keren jam keren e
Amal ka jing ichu ki yang ha tengah keren ki ya ka badai ru ki ngule ro ki yang tak kata hi bangan penbang ki tengam cu dan ken Re habang asyam ya ka benta ban hikai ki khna telong bangan persungthuk kan iki. Bangan persungthuk iki te atau kidan ane yang tai bagi kena kujulong ki nang tutup ki kai fi se ka ba kadang ya be ki kai to kadang ka cindong ki cindong oh ka dan ki khna temo teng habang hikai kum to am hapdang bang hikai go imes ngai am kum ta long hapdang mangai hikai ta ki kran ki thuk khna kalai nga te long syong no badai ki khna ret ngam persap te kita teng ong sngap syak ndiat sai thuk khna shibet to kila sngapat te apa ni kata ki kai tu fi la se kadang ki cindong fi apa kata ki cindong fi atau ka pau seban ka kun apa em teng ki khna hapen i ta ka jingdom nama ladang em pen i ka jingdom em lokem tiang ta yangi teng ladang idam hapen i jingdom nama ladang ngim dom ki ngim pen i ka ta jingdom em long kimburam ta yangi Shano. Hakajing sham jonga, hakajing hikai school jonga. Hoi men chuang ala hikai chkubai ka school. Dia menta dang system kenting hikai kan ka school but nadu bangale chkabai ka school hadu menta ngam pat sham ya kata ka jing complain. Namar ba kawai kalong hasha bangan mi na yang bangan wan cha school ngada bu sha ka jing dua ya oblei. Ba ya kasngi baro chisngi ka bangan de ki khna kan long be ba ka babaha bat ka kai ka bangan de ban le kalong ka babaha tam nam ta jongki. But ladang amai ki ro kamai nang takajing bha ka jongki lada kim le ka homework ro komot kadi ka benta baki dei ban le te komot ladang amai kim da don jing snow ti lada ki halla kelas lada ki penthot ru ngamai ki ngamai lat ngahaban mai ki ladang amai ki snow tho bang amai ka badei na makira le ka babakla na takadau haduk mentang ngam shem ke ya ka complain ka ba ki kini ya tho ki kimi ki pa ba ki kimi ki pa kan wan ban pen snow hangai kita kakum ka jing i chunga ki khna apo classroom nadu banglas rak man hikai ni hadu menta dan ki khna ha ka po bang sim class ki le bun kam kim sngap ki ya hala ka chong ka mon hala ka chong ka pathai hende ha ka po bang yang pat ban ai ka jing hikai ki nasneng kan tu nang ta pat ki kendit ben riu no nang ta ka we pa ka class ki cha score ti don ka po bang ong wat sneu le ra da pi don ha ka po ba pi don ha pring ka met bob sngu klein na ni phla thaj pa ka class so ong mon na mangi kum kini kai ngis ngeu thu ha ka chinglong ki khana don pop kis ngeu tlot kis ngeu swai kim lap cha score ke e ka ba hikai ti bun sing oi ki long slur banya thu ingi na mangi kum kini kai ru na mangi de tang ki bri ngi tlot iduna ti kum ta kim chus nge le ran ki wan banya thu ek ching tlot ba ka ching swai ni ka ching pang ka chung ki bar bor ngalong kum kan hikai ngalong kum ka men na ka benta chu ki ngi banya rap ha ka ni ka benta ba ki don ha pedeng ka ching tlot ani ha pedeng ka ching duna nama ki ngeu chan yang ngaru ngeu chan ni ki kum la ki chong ki para kemudian yang apa tidak bahkan seperti seperti jom bisnis new seperti jom bisnis start dari kesak pada harta kajindung jumlah ya pi kini kai ya kini pa kini punya school man bi bagi kena school maka kila start pelak hari day but kini kam social media mo kai video pi tu judon yang kini video tentang makla nanti kadang lu kita jelong ba penting utama untuk kita nak hai kumbang jo ong no ba kidong ko ba ya ko kat tum chu kita bisa ke wei pat ka im na se ka bom pat de ban kenjo to ha be ta ngal chu kren bar bor ki khna kham tam ki khna class 8 9 10 ma chu ong ki kham tam khna kan the ong da par khat e phi ba phi bo ya ka status lani phi bo story ha Facebook nama bun sin men ta phis ngeu shlur phis ngeu comment ban pen i la di hnai phim poi par khat ba kan ni ka par thai men ta kin save no e ka video chong phi ling ba ka tu kin penya yo bun sin ka khta no e ka chinglong ka ching im chong phi ma kham tam kum ki khna kan the ada phi bakla kalong tat do no na ka bentai la di ba kum chu ro ki khna shin rang chu ma ham ye ki ong bun sin phi ha ban husiar kan ni ka benta yo le si ki we kin yo e ka ching im chong phi kala long tlot ong swai no ha ka ching im chu phi na ma ka chinglong khna kalong ka baduna onda kla cham la shai cha ka chinglong samla ki we kin yo e phi kuma phla dan ka ching tho bria ha ka ching im chong phi ling ba ka tu ka social media ba phile ling ba ka Facebook la ni ling ba ka WhatsApp na ne ka Instagram ka ba ki le menta ka pundu bono ya ki ba ki im ka ching im ba bha bu sing chu hikai ki ong wat pendan kam ye ki chit ye ki tu ki benta ba phi pet na ka YouTube kinu ki benta ki ba ai ka ching hikai na ka benta chong phi ka ba dei pulia puthi ba kham tam na ka benta ka ching im
kum ki samla ka ba kenang ya na ma pincit ya ka ba dei ling ba na ke tu ki ngalap nang na ka video ke bangi lak ban sim ka ba tei ke cinglong cing em ba kham tam bangi em ba ta ke cing em ban ri kan tang la ka chong ke cing em nambala dah baklai ke cing em kum la ong ba ke cing em samla ngam la shu ban yu sa hisin ka pentelat ban swai penduk bo ring ban keren ke cing shisha Ta kresh bun pisa te ka kerteng janga kan dei parihon lang lawai. Nga hikai nadu kelas 4 hadu kelas 10. Kat kum kajing hikai hi jonga namar ngashim ka main hi subject ka bangashim ka ka health education. Te ha kajing su jonga ya ka health education kamda dei than kata subject ka bangan da wat hadu kata namar ngasu thu hi kan spang kajing khut spang ka jingpang kajing stom ka bang kat kum ka bangi ui ha ka book te katang kata hi nga undaran kam than banong bangan daw pet na po ki aka ki bangan daw wat na po ki videos nang ta ki google sakum ki dikisi manta ladang isham buno buno jing ti kadan hi katu kat ni namar balai namar ba gisham manta hapo ka subject health education manta ngi i bun ka jingpang ka bala long ka bangim la ban jel kerteng iki bat nganan kam ru bangin da pet bangin da wat jing tip shwa ba ngan batai hi khana namar ba wat dala de ru bun sin ki jingpang ka distam nam la ban hikai ki ni haban ki khana ki de ban tip ba o kata ka jingpang ka long kumta namar bun sin hi hakum kat kum ka book ka banga hikai le se kan dam da tho kan batai du kata te ngada kwa hi khana ba kan da shai ba kan da suthu ba kidan ketu kan ni ki bangi wat na ki videos nang ta ki google skum ta ter bat kata te ka shong pat ha kar kom hikai jungi kum kinong hikai masya cikleni ta te kat kum ka jing sham hi ka jonga hot nga hikai yaki shpang ka jing khuit ta nga hikai na dong shidong shpang ka jing khuit namar ba ha ki kisi mata wat ngim da yu eat han chu kata ka jing khuit ma kata ka jing khuit te bun sin hi ngajukan khamtam kina school hapo kelas ngajukan barabor ya ka jing khuit nang ta ki uniform nang ta ya ka kundo ban sai kti ru bun sin ki khana thank you one school da ki kti ki ba jaklia teng ki uniform ru teng ter phut ter phat kum to teng ha ban hikai yaki